Haswa ban sedang ka video bag ngakerpat ya pi ban pin subscribe ya kan ka channel kanang ban pin yo ki video ki ba pher na kan ka channel khobre sibu parlok baro te hakani kamit ngwan man kren shipi shipang ga jingkren jeng iwe ilong kami ma itai de ikong shanti polong da ka banga buro mi te shu ai jimut lada isngu dai te kong ba it ngayo sngu ba pi ha ngapit ya video jong pi ma mangikum kita ki brio ki baju kershan na lang ya baro tengam sotanar namar ba pikiran kum to ba pi ong ba ki brio ki batim si ha comment section jong pi pinlek kan thok pada ya ubri uba klem tip ya ka beneng ka khendo dengan oi pi ni ko lara pi shem ka we na ki video kat kum ka jing pendan kam jong pi ya ka mobile touch screen jong pi lara pi shem ka we na ki di video ki ba uba arden ukren hakisen sen sulam social media ban penpau ban ong bak lada mano ba benya nga timsi ya ki kemut pila ban pensap yang pat ba akni kapor Henry lada pim syam ko kong ba it tapi tarai lada ngim syam social media ha it ngin syam yo barden ila asaban le chiying syam jong i te kong ba it nganget ka jingkren jong piru ka dei na ka jing syam jong pi lada pi syam kum kita ki video pen paulem sa siya kipit ba kanang bakin tip te barsa ka we ngan oipi hatu kong ba it lada ki khon kito lada ki khon kshono lada ki khon kitam sneng lada ki khon ki lengkar de ki kimi ki pa se ki bapha ya ki katangan oipi ko le mano pi kan tho ya no ha ka jing sha pi la dei kum ka kami kitu ki ba komen ni pi ki di kna pila dei ban sneng ban kren henry na do ka jing kren jong pi ru kong kalap pen pau ba kitu ki kna ki ba komen na ka komen jong pi em kong ki hab ban tim namar ba phim nang da ban kren pi ong ban ba u ong kum ta te ha ka jing sha pi la ban ong ba tha oi ngam so tan na da kum ta ha ka ta kom pin kren mo henry pa pi ong ban ba u pha ma u ta ha ba kita ki breu ki bat yu ki tip bo ki kan pha te ki hab ban komen bat ngam yoro ru mo yu kitu ki nong komen bat kumta ken kong pihak banyak keren bat ki gitu kino komen te pi ong kong ha pi kum kalong kmi pi don hok ban hikai dengan ong pi anu jor bat pi kong ba it uba syong hayin bat pi uba syong hayin bat uba ba arden uba mi ha kamadan ni le thma pi anu jor kong lada ma pi ka ba syong bat tang hayin shi potli komen ro pimla ban kala ding shaindo pi tharai uba arden ula mo kong uba arden umi atma hamadan jingele haba ma pi syong po yeng si pongut kinong komen yo piru pimla te kong ban sha be pimla ban mi kata kanuksa ban long udeng shendo te kumno pi da pila ban ong yo ba arden ba uhab ban sharut ye jing kan tho baro wat ma pi garu pat ba ar pi kan tho te hakanu kor kom pila ban kelading shendo nalade pila se kong ban kelading shendo komen kibiru si pongut pim apsu tang hado da shai min step pila lamwir ban yo pen pai te super khat shwang api kong si pongut I komen pim la ban sha te pi perkhat ik giwe bakin de ki mau gi ding trai haba pikiran tu keren danang sa kong ngana pi tang kan ne kavut kinong ilam jong ka jelami khalaya kisyong ha kisyam priakti jong pi kong be lada pinang banjit lada hakanu kunukur kom pinjir rujit ndar ba pen bore pi ha hande ba pin keren pade ya uba piklem pat yu I ba udon hakabor kemut kata pila fil bat ya ki badon hakabor ki ba pila yu I lur pimla ban keren bat ya ki bom don hakabor pikren kemut kata pila fil kong bi ngano I pi tang kan ni ka hok jong pi ka don ka sempri akti ka jong pi pila banjit yo unu ba pimon ba pi kwa bat kasyong ha ka jingjet jong pi jet na ka daw ba pi skim ne pi jet na ka daw jing roy jong ka consistency jong pi ne pi jet na ka daw ba pi jet ha ka ko ko ma pi jet handai to tip ba ki breu ki ba shampang kim ju jet da ka jing shok shit ha ba pi jet no ilam pat ba ya bro to jet da ka ba pi dan ka jing ki kle bat ba pi la da bi I la pa ken rang gini ki jing sa ha ka jela bakum kino kita ginong yalam pinjit mdai ba pinong man kumta pishim sting ban jet ikinong yalam gijong pijit kan bakwa kitu gile dan ki baang bakin jet yo no taro kitu ki ba klem kti kan ip haba pijit yo nong yalam
wat akbit sa pening ga klik jong pi yang ga jing start bancien ke jela jongi ka don kam ya ka ba u kum unu ubreu ngi don kam uba kum unu ubreu ngi don kam ha ga jela ngano ipi lada pincit uba shu aksamin bai ru dalayap sa ubreu ru aksamin ru cit mden ba pen bor ipi tang balong haba pimon wat pen kelaet ya kata ka ba pimon namar kiwei kimon tak kadau pim dan kam ramana ya ngano ipi kong ka jingcit ya kinong yalam kam daya ka jing shit kadai ha ka jingkit khle jongi simet nga ngajet ya kinong yalam harangkat ka jing i jonga khongreng ndai bang ayu i ka tin jonga ba ka chat bangan chet i kinong yalam ndai bang ayu i ki bro ha ka jingcit nong yalam jonga ha ka jing i jonga ki khon samla jongi ki yawir ki yap tham lada pin pet ki wei ki ri ki jaka ki babiang ya kinong yalam kacela kiu ka roistet Henry hang ni ha jela jungi kai ge jing sak khong reng ka bakat kani ngangai ba ma phi baki ni ki pat ba jungi baro ki pet hat hayeng la de hat pele de ni biang le belaman ka si dengan ngai baki ni ki baro la ka ba phim nang ban chit ka shong ha phi te tangkum tahi khublai shibun bat khublai ya baro